Hello everyone. Kumhakani kapor ka pamitamo kapalong bon bahaki na samla jongi ki long interested bahaban apply kam sipai mo kam tam ka kam jong ka SSTGD but kum joro ban pensaya ki halor ba karno kajingyo salary jong ni ki sipai ki bajan yang baka SSTGD mo but kata ka dei ka post ki CRPF BSF SSB bat kum joro ki ve bon na posa po ka SSCD bat kum joro kan pensai pi ya ka salary jungi ba kum no kan ka 65,000 up to 70,000 ki yo ya ka salary. Okay, tangan sedang ya kan ni ki video pan pensai pi halor ka salary jungi ki SSCD. Te kum ka proof ngan pen pi ya kan ka salary slip jong une ubai u sipai ubala join kumta la si snam tam ars nam mo amto bat lo yo ka increment ka ba sisen arsen kumto bat baro kan ka banga blur ka dei nam ta security purpose mo amde mang pa ban buri ya kan andai kan ka dei ka security purpose bano amlang ban share kan ki sensitive information jong une ubai u sipai to pen bahaya kan ka basic pay jong ka dei RPOR hajar sauspa kane kade ke basic pay jong after one lane ars nam mo namar kane ladai ka increment namar ka first in basic pay jong kade RPOW hajar neuspa kane kade okay tang pamenta kala dai RPOR hajar seuspa mentapat kadi A kade 58%. Okay, kani kadi A kade kad arajar kandai spa kada par dengan persai biharal kadi A kandai ka ba ninyo kaya kata ka increment ka ba R% lane lai persen man laka nru panai ki penkiu ya kanika di A namar kani kade kata ka cingkiu dor jong kini ki inflation barama na kata ka daw par kumjor ki yo ya kini ka TPT ki ong kabaki ong transport allowance khat praspa par kumjor DA on TPT ka badai sampai persen rengkat kani ka DA on TPT ro sampai persen ka kiulang bat kani ka DA dearness allowance ka increase 60% atau 62% mentah pan mentah kalau si hajar sau tengka jong kene ka salary hne bat kene ka area kam dei ka ba risk than mo ka dei ka area ka ba peace area te ka risk allowance ka tang ni hajar sanspa henry itu ki badan pada ka area ka risk kum ki jamuan ka spelol ki yo ya ka risk allowance ka ba kam he banyak ni mo ka balong 25,000 plus accumulate jong ka allowance jong ki barhakane ka serial number kharar pinyo iba kane ka house rent allowance ka badai 10% dan RPO% bat live persen te jong kane pat ki yo kane ka jong ki 10% arajar arspa sau pheo namar kane ka dei haka XT amde haka ZT mo namar haka ZT ka kam he bat kinyo ya kane ka live persen for example kane ka arajar arspa sau pheo kinyo nriujar kumta tertia seprang bakani ka HCA pat kadai ka hair cutting allowance kabayo san penru tengka bakani ka SDA kadai ka soap toilet allowance kapadai ro san penru tengka bakani kadai ka ram allowance kapadai sispa kendai pempra tengka dahakane ka proses jong kini ki SSCD mo kamdai jong kini ki regular army jongi namar kini ka jong ki SSCD ki yo da ka ration money allowance kapadai sahojar sanspa san pempra tengka but haki army pan kim ay kan nika ration money allowance ki ay direct na ka ration mo na ka bam direct ki wan na ka store ki henry jong ki SSCD ki happy ban ay da ka paisa namar ki hapan ay pada ka bill hadin ya kata ka bam ko jong ni te baro kani ka total salary jong ki kalong sampai hajar praspa sau pesau tengkah okay hadin tapat don bon pat ki jingot hakano kono kom jong ki kamtam jong kini insurance kepada life health ka berkunjung kini GPF 10% contribution no kini GPF in other words hangani menta kedai ke NPS okay National Pension System kebaki ot lah hajar sanspa life kendai tingkah but sakawai pat kajing ot kepada kini jong ke staff benevolent funds kepada jong ke department jong ki berkunjung jong kini central welfare fund namta welfare jong ki dak kerja kano perkom hakata ka proses jong kini ki jing tray ke jong ki tekin ai be dak kini ke fund dak kerja kano kani ro kadai ka some sort of insurance only in other words okay
te kumbang apan ngalaong pi baki aya kani karasan money allowance te ki orro kata ka bill ka baki baman lau benai. For example, jong ni uwe supaya kade 1000 sans pa arn ru tengka. Te ka bill jong u kade kane handre kata kajing wan haka account jong u jong kani karasan money only 1000 sans pa sen pra. Te for example mau ulai leave mo ulai leave haka ta ka por te kata kane ka bill jong u kan long 1000 le sans pa te unyo profit mo kata kapor na markan ne ka bil kan pohi ka jo naka sokar tang bakin ot 1000 ne sans pa na kata namar ba ula cuti tag terang pila sai halor jong ka bil jong ka rasan money allowance te don ro tax mo hala ka jong state. For example kan ka posting ka jong ka asam ta kidon ya kan ka professional tax ka ba arspa pratingka bat baro ka jing ot ka dai kendai jar arspa lightingka bat baro adin kata ka jing ot jong ka salary jong pima kan sawan haka bank account jong pi sau pula hajan ruspa sau powe tingkah kane kata final salary jong kene ki peace area. Okay, to kan mau bakane ke salary kade ke jong ka peace area wadam kala de kane mau kane kade ke jong ka peace area amde jong ki hard area pat plus jong kene pila aban plus kene kata ke salary jong ki hard area plus approximately plus 25,000. Okay, approximately plus 25,000 kanta kanu kan ka salary to ngin bo approximately kan 65 up to kembang alapan iya ka thumbnail mo 65 up to 70,000 ya kan kata salary jong kini ki yo posting ha Jammu and Kashmir mo JNK Arunachal Pradesh kini kata salary jong ki 65,000. Okay, dapat terang pila sahi halor kan ka salary jong kini ki SHD ke bala dep training mo berkemjorokan persai pihak kapor ke baki training kapor baki kabagi training borok ki supaya jong ki SSD dak ki CRPF dak ki BSF dak ki ni ki Assam Rifle mo te borok kan kinyo ba hakan ka 35,000 up to 40,000 namar hakan ka por kabagi training kimyo ya kata ka risk allowance. Okay, kinyo ba hakan ka let's say basic salary jong ki bat ki DA bat ki Russian money allowance mah kini ya kan 35,000 up to 40,000 kata ka datang ka system ada nang ta kini ya kata ka increment ka baman la usna mat njoro ter kan sahe kata ka salary jongki ta ka pat ka video ngan sa paniro ipi ya kata ka salary jongki ni ka bala tre sans nem jongki bala tre speus nem mo pat njoro ka salary jongki ni ki akini vir. Oke, akini vir ngam try bon bagi aspirants bakwa banconya kini ki akini vir mo dengan pensai pi halor ka salary jongki akini vir ro kata te sakabay pat nga haswa nga penkut nga penkemau piba pila ban kemai besar na kano ke platform na na kano ka takarkom ka pitray ma for example pila ban kemai bisa da ka bapi di alumariro henry kani ka kam sipay pat dakat kano ro da sacrifice kano ma kadai kata pidon ya kata kam sem ko ba pin kemai besar da kata pride and honor jang pima with respect kano karukom bro namar kadai ka bapi deserve ba ya kata ka jingyo ko jang pi omdai ka bapi la tang su kumai nang ni nang tayo mo henry kane kadai ka bapi deserve ya kata ka jing trestom ko jong pi to kon mau ban trestom da desisa kita ki aspirants jong kini ki ko banjonya kuno ka kam sipai mo kanang bapin yo sisa ya kata kam ka bapi terang bat kumjo bapin saya kata ka future ka jong pi sa comment ya ka topik ka bapi ko ban tip sepang tam lagi jong kam jong ini ki sipai kano dengan tribe ban sai pi kata berkumjor kan mau ban komen with respect mo namar mapi kita ki aspirants to sedang ban tip ya kata respect untuk mentah te ko bless bon ngin sa kando pat ha ka way pat ka video